Ïew Mawhati, kane ka dei ka ïew shnong kaba ïa nga hi la kha ha kine ki thaiñ. Te nga don hangne mynta na ka bynta jong phi. Te paralok, ale ngin ïa peit kai khyndiat ïa kane ka ïew. Te ngin ïa sharum shaneng khyndiat mo. Te kane ka dei ka ïew Mawhati. Nga ngeit ba ki paralok kiba don sha kine ki thaiñ ïew Mawhati ma phi ju wan ïew beit ha kane ka ïew. Hooid, sha kine ki thaiñ ka don haduh lai tylli saw tylli ki ïew. Ka don ka ïew Mawhati kaba dei ka ïew kmie ma, kaba long pdeng bha na ki jaka baroh khoit ha kine ki thaiñ. Te ka don ruh ka ïew Sonidan, ka don ka ïew Sonidan kaba don kham shatei sharum na Umsohlait ter ter shakhmat. Bad ka don ruh sa ka ïew Umtrai. Ka don Umtrai kaba la dei shatei shajan Umsiang bad ka Assam. Te nangta ka don ruh sa ka ïew Mawtari. Te ki don haduh saw tylli ki ïew, hynrei kane ka dei ka ïew kaba ka ïew pdeng mo, jong ka Mawhati area, jong ka Mawhati constituency. Te ngeit bun na pdeng jong phi ki paralok ki bun kiba ithuh ïa nga ruh. Te mynta sa shisien pat nga wan sha phi lyngba ka jingpynkhreh jong nga na ka bynta ki jaiñ ba phin leit sha procession la sngi Blei. Te bun na pdeng jong phi ki paralok, ki para bangeit kiba don ha kane ka thaiñ, nga ngeit ba dei hi na ka Balang Katholik te phin poi sha kata ka procession. Te bad nga ryngkat ki don ki formal shot kiba nga wanrah na ka bynta jong phi ha ka dor kaba bit. Te phi lah ban wan ban wad ïa nga, te kumba phi la ithuh, kumba phi ju kyrshan ruh ha ki social media mo, ha ki rynsan bapher bapher naduh ka Facebook, Instagram, Twitter bad YouTube ruh kumjuh. Te ngeit skhem ba phi la ithuh lypa ïa nga, te phin wad bad ngan ai phi ha ka dor kaba bit. Ki sap ki formal shot ki dei ki branded mo, kiba biang bha ka quality ei, ki dei ruh kiba nga la sei da ki jaiñ kiba kham bha napoh Ray Fashion. Te ka mut ba lada phi kwah ban shim ïa ki jaiñ na ka bynta la sngi Sunday, phi lah ban wad ïa nga, nga don hangne hapoh ïew Mawhati. Te ngan sa pyni ruh ïa ka jaka kaba nga shong. Te mynta katba ngi dang ïaid ngin ïa peit kai shuwa ïa kane ka ïew. Ka long ka ïew kaba itynnad bad ka ïew kaba i shongshit ma. Ha ka jingpeit jong nga hi, hooid, ha ka por kaba ngi dang khynnah ka long da kumwei, hynrei mynta ka long da kumwei. Kane ka dei ka bynta kaba shakhlieh jong ka ïew. Te ngan pyni ïa phi ïa ka bynta kaba shakhlieh jong ka ïew. Te ngan sa noh pat sharum ba phin peit ïa ka ïew bad ngan pyni ïa ka lynti kumno ba phin suk ban wan sha ka jaka kaba nga shong dukan. Te hynrei kawei pat kaba nga kwah ban ong sha phi ki paralok ka dei tang na bynta ka daw ba ym dei ba nga kwah ban tang ban lah die ïa ki jaiñ jong nga kaba long kum ka business, hynrei kawei pat ka dei kaba nga hi nga kwah ban ïashem biang bad phi sa shisien. Hooid, kumba phi la tip hi ba la bun bun snem ba nga la mih na kane ka shnong. Lyngba ka jingwad jong ngi ïa ka jingbylla jingsngi mo, nga la mih na kane ka shnong bad nga la sah sha kiwei kiwei pat ki jaka. Hynrei mynta sa shisien pat nga la wan shane na ka bynta ban wan die ïa ki jaiñ. Te kyrmen skhem ba ma phi ruh phin don hapdeng ka jingsngewtynnad ba nga wan biang sha phi kum u trai shnong, kum u trai jaka, trai muluk bad trai jong ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Te nga kyrmen skhem ba phin wan kumba phi ju support ha ki rynsan social media, ngeit ha ka ïew ka hat ruh phin support lang kumjuh. Te paralok, phi i mynshuwa ka ïew shane shaneng kim don ïew. Hynrei mynta pat ka ïew ka la don shane shaneng bad sharum ka la rit ïew noh. Te sa khyndiat nga la poi ha lad ban leit sha ban rung na ïew mo, na khlieh ïew. Kane ka dei ka khlieh ïew. Te ngan pyni phi, kane ka dei ka khlieh ïew. Te phin i kane ka dei ka parking mo. Kane ka dei ka parking. Peit kine ki parking, kane ka dei ka lynti kaban leit sha Sonidan kumta ter ter shaduh sha Umsiang. Bad kane phang na rum ka dei ka lynti kaba wan na Umsning. Te ngeit skhem ba ma phi ki paralok kiba don sha kiwei kiwei ki jaka ruh, lada phi kwah ban wan kai sha Ïew Mawhati te ka la suk ïa phi ba phin wan. Te mynta lei ka long kaba suk bha namar ba lyngba ki Google ma, lyngba ki GPS map, te ka suk bha ïa phi ba phin wan sha kane ka ïew. Te mynta ngan pyni ïa phi kumno ba ngin ïaid sha ka ïew pat. Te noh beit nangne shathie sharum. Noh nangne beit naduh nangne na khlieh ka ïew ba la heh ïew lypa naduh na khlieh. Mynshuwa ka por ba ngi dang khynnah ngi kam ju don ïew ha kine ki jaka, ka don beit shathie shapdeng ïew. Hynrei mynta pat la bun bha ki ïew, ka la heh ïew bha shen sha khlieh ruh. La long kum ha Shillong. La long kum ha Shillong dei. Hala 100, 100, 100. Te phi lah ban ïoh ïa ki jaiñ ha kajuh ka por. Ki spah spah pat kine ki banian. Banian spah spah. Ale, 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 ba fresh, ba fresh kamar, 100, 100. Baroh 100, 100 ne kumno? Natu, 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 100, 100. Oh. Tang ine patlun tracksuit ba i pher ka dor. Te paralok ngi i ha kane ka jaka ki don ine i bah die ki jaiñ 100, 100. Te ka long kaba safe bha na ka bynta jong phi ba phin wan sha kane ka ïew bad ba phin thied na ine i bah. Jaiñ ki long kiba bit dor. Te ngin ïa peit biang shakhmat. Te kine i naduh baroh ki jingdonkam ki jong phi phi lah ban ïoh ha kane ka ïew. Te lada phi poi ha kano kano ka por, lada phim dei na kane ka dong ka thaiñ ruh, lada phi poi ha kano kano ka por phi lah ban thied ki mar kiba phi donkam kum ka dak ban sah jingkynmaw ïa kane ka ïew. Te kane ka dei ka lynti kaban leit beit shapdeng ïew. Te phin sa poi ruh haduh pdeng ïew, te nga don shapdeng jong ka ïew. Ha ka jingshisha nga la kwah ban shong lang shane shaneng hi namar nga i ba hap shong sha ka ïew hynrei ym ïoh jaka, te na kata ka daw nga la shong noh shathie shapdeng ïew. Te ngeit lada don nongpdeng jong phi ki paralok pat te kin wad khnang ïa nga. Ka por na bynta jong phi ka dei baroh shi sngi ngan don beit haduh da dum. Ka daw ba nga wanrah ïa kiti ki jaiñ ki formal shirt ka dei beit na bynta jong phi ki paralok na ka bynta la sngi Sunday. Ïa Bhoni, ha. To, don bok la dih. Hooid. Mo. Te ki jhur ruh kine i kiba fresh, ba fresh shane. Namar ki dei ki jhur kiba bun kiba rep la jong shane, naduh ki tyrso, ki biskot, ki phul kubi, ki sohsaw, ïa i kumne kumtai. Wat ki dohkha ruh phi lah ban ïoh. Phi lah ban ïoh kiba dei hi kiba na shane. Ba don ha ki pung, ki bun mo ki pung dohkha shane ruh. Te phi lah ban ïoh ïa ki dohkha ruh kiba biang, kiba biang. Te peit kine i ka ïew kam shong shit hi shaneng. Te shane sharum kam kynjah, hynrei wat la kynjah makna ruh ngeit ba shibit kat shiteng sngi ei, kumto shi 2 baje ei kan long kajuh hi namar ba ki paralok kin sa poi. Ei, Badan. Kumno? Oh. Shong ïew. Hangne harum det. Jaiñ. Sa wan, shong kai phi mo. Te ïa kane ka ïew te kiba ithuh te ki bun bha namar mynshuwa por ba nga dang khynnah nga don hangne hi man ka sngi. Bad ka long ruh kum kawei ka jingpyrshang jong nga ban shong ïew mo, ka dei na kane hi ka ïew. Ha kaba nga dang leit skul mynstep bad mynsngi nga don hangne ha ïew ban don na ka bynta jong phi ki paralok, ngeit ba phi dang kynmaw hi nga naduh mynshuwa ba nga shong die jingdie mo, die jaiñ bad nga shu bylla bad i kong Rit bad i kong Deng, bad ki ong kong Ri. Te Kane ka jaka ka la dei ka pdeng ïew mo. Te nga nga don hangne. Nga nga don hangne, kane ka dei ka jaka kaba nga shong ma nga mynta ka sngi. Te ba ngam tip pat ba lashai lashisngi ynda la wan biang ka ïew te ngam tip ngan shong haei. Te hynrei ngan don beit ha ïew hi pat. Te tang kata hi ka don hangne na ka bynta jong phi, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngin sa ïashem ynda phi la wan kumba nga la kyrpad na phi. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa ka jingkyrshan jong phi na kawei ka por sha kawei ka por. Bad kat haduh mynta ruh nga kwah ïa kajuh ka jingkyrshan. Bye bye.